This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here. Naga jingbam yo ya kajubab kabashay naka obhestrekam u executive engineer PHE Electrical Division Kim Musniang hakabay day bat kajingbam la man pendap ya ka scheme Jal Jeevan Mission lani JJM hagishnong kibaron ha East Genti Hills District kalapanlong yo ba lektor khar unong wat RTI na khle mentriang man pha tuklar how MP ka Lok Sabha na Shillong Parliamentary Constituency u Dr. Ricky AJ Sinkan. Habakran cikilat pathai kubor ba lektor ulaong bagi jubab kiba ulayo halor ka jingbam la man pendep ya ka ni ka scheme minta la kumbas nrius nem AA ka David namar ka jingdon ka klam COVID khat kendai ka jingtwa kendo na lor kiwe bat ka ni ka long ka AKA ka bamla man pediang nalor kata ulaong ba nakaliang MP ru ulaong ba un sashim kia halor ka ni bat ban kren bat kibor ba kmi halor ka ni ka man kajing slim ban pendep ya kajing terekam kalong nakadaw jong COVID-19 kidaw ke babun ka berki Henry ni nakaliang jungi ngimla ban chania bat ngimla hiru ban pediang ti nakaliang ka jungi ngim ban se bangin pha da kani kajing tho ti kalong ru kajing dokumen ba i MP jungi ila yo kalat bat ila pediang sabha ya kani kajing tho jungi bat ila kular hiru bat yakren cha ka biadai ban yakren naga benta ba ngin yo ya kani ka hok jungi kun ki pai ba di kaban kong ba ngipa syau MP jungi ba un wanra ya kani ban yakren ya kani ka mat hakabiadai bat kani ka skim JJM hapo ka parlimen mo ha New Delhi ha ban wat jingtip ka babnya na ka Ministry of Jal Shakti hakabiadai ban tip ya ka jing pentrekam ya kani ka skim JJM di ka aru ba ngikirpat ba in pa ya kanika kubor sa ka central government kenang bakin le ya kanika independent inquiry ya kanika jing tokit ka bala iloy kenang bangin tip ka ka jing sisa ha ka biyadai ya ka bala ji ha ka biyadai bat kanika scheme but kidon sibun kini kimat hapo jong kanika Jal Jeevan Mission ya mentang patla banong ngi don ka jing shania bat ngi don ka jing kermen kabaskem hai MP jongi bangi yok kum ya kini ki leaders ngi kermen haki bakin le ya ka babha ya ka babha tam ya ka dong ka than bat ya ka jala jongi hi bro ka we namar ka umbam umdi ka dei ka hok jong uwe pa uwe udong sang snong ban yo ya ka umbam umdi ka bakhoi ka bosuba ti balai ngim yo haduk menta kata ka dei ka jingkeli ka bahe ka bangi kwa ban bu hang le balai ngim yo ya balai ngim pat yo ya kani ka hok ka bangi dei ban yo ti ka jubab ngin yo tat ba haduk ba ka jing tokit kan dadem ngi kermen ru ba kanika kajing tokit hakabiadai bat kanika skim UMP jongi unle khamkloi khnang baki pajba jong kajala kinshai kai kajing sisa bat kai ka balajia hakabiadai bat kanika skim hatu gadon em kajing bamsam tiladadon kajing bamsam hakabiadai bat kanika skim ngi kermen ba ka ahi na New Delhi mo na ka central government kinle ya ka badon kam bat kinshim ya ka action bat pensitom ya kini kiba persang ban tu im pek ya ka hok jong gi pai ba ti mentai ku mo oi ping impal ngi pan la ban ong ei ndai tat ba hadu ka jing tokit kan dadem te ngin sala ban tip ya ka ka jing sisa habatin pej bahaki ki shop ka shop plus f ka plus f hakabam bangi bam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kam lo ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus f haka jing som yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shet yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus f menta ka sni Lawan Ra Shapi the office jong Commissionariat of Food Safety Shillong Meghalaya